Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ban kyntiew ïa ki samla ha ka kam sports bad ban ai ïa ka rynsan ba kin ïoh ban pynpaw ïa kata ka sap ka phong ba ki don, ka Hynñiewtrep Achik National Movement Nongthliew Circle ka la pynlong ïa ka Sylla Naphang Football Tournament 2023-2024, kyrpang na ka bynta ki khynnah kiba hapoh 16 snem ka rta. Ha ka jingïakhun ïa ka final, ka Mawlong SC ka la lah ban pynliem ïa ka Rah Jingshai FC Junior da 4 gol la 0, bad ïoh rah syndon ïa ka nam naduh ha kane ka lympung. Kane ka sngi ka dei ruh artat ka sngi ba ka HANM Nongthliew Circle ka dap shisnem kynthih naduh ba la pynkha ïa ka, bad kum ka dak jinglehkmen ïa ka jingdap shisnem ka seng, ka seng ka la pynlong ïa ki artylli ki jingïalehkai paralok. Ha ka jingïalehkai paralok kaba nyngkong, ka HANM Nongthliew Circle ka la jop da 3 la 1 ïa ka HANM Sengkmie. Bad ha ka jingïalehkai paralok kaba ar, ki nongñiah kali kamai ki la jop ïa ki nonghikai skul da 5 la 4 lyngba ka tiebreaker. Ka HANM Nongthliew Circle ha kane ka sngi ka la ïoh ruh ban pynkup burom da ka khusnam Sylla Naphang ïa ka samla Pynbha Shisha Nongbri, ka samla kaba nyngkong eh na ka thaiñ Nongthliew ban ïoh rung ha ka thup top 10 jong ka result HSSLC Arts Stream ba la pynbna da ka MBOSE ha ka 24 tarik Jymbang 2024. Ai khublei ïa phi ba sngewbha ïa kiar ïa une jingdih buaid ba lane khamtam eh ban shong kyrni ha ki dukan, ki ju ïakynduh ïa ki kam ki jam kiba sniew ba sniew lyngba ka dukan kaba ai lad ai lynti ïa phi ban ïakynduh sha kata ka kam ka jingsniew. Khamtam ka jingpynbuaid ïa phi ka dei lyngba ki paralok parajor. Haba phi dei u samla u nongïalehkai shisha, ïaleh ban kiar ïa kita kiei kiei baroh, shim ïa kaei kaba kine ki rangbah ki ai ki jingkren bad ki jingïathuh sha phi ban pyntip ba phin long ki khynnah kiba bha. Nga kyrmen ba phi ruh phin ngeit bad kohnguh ïa kaei kaba ki kren bad lada phi kwah shisha ban long kita kiba kiew, ban long u khlur ong ka dong bad ka thaiñ jong ngi shane, ban paw khnang ba la ka liang ki jong ki kmie ki kpa ruh ki paw bad ki sngewtynnat bad ki phah ïa phi khamtam ha ka por bad ka rta jong phi ka dei kaba dang rit, khnang ba phin kiar ïa kata ba phin lait na kiei kiei. Ai khublei ïa ka HANM Nongthliew Circle kaba dei ka lyngkhuh shisnem jong ka jingïaid lynti ha ka jingshakri jong ka ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Happy birthday Nongthliew Circle. Kum ka seng kmie ngi kitbok kynriang ba phin dang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ka shnong ka thaw, ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kum u nongïalam jong ka seng kmie, kwah ban kitbok kitriang ïa phi ki players lane ki team kiba pher bapher kiba sa ïakhun ïa kane ka final football kum ka dak jong ka jingïasngewthuh lang ha kane ka jingrakhe ïa ka jingdap shisnem jong ka. Kwah ban pyntip sha phi ba sha ka ri bad ka jaitbynriew ba ka HANM ka don ïa ka nongrim ban ïakhun ym tang ïa ki mat ki jura jong ka ri jaitbynriew, hynrei ka don ruh ïa ka thong ban pynkiew shaphrang ïa ki samla rangbah. Namar ngi sngewthuh ba ka jingïalehkai sport ka dei ka dawai ba ka jingim ka jong ngi ki briew. Briew, ka dei ka briew ka lehkai sport ki ïoh ïa ka met kaba sait ba khlaiñ, ka saiñ pyrkhat kaba khlaiñ bad ka jabieng kaba khlaiñ. Te namar kata nga kitbok kitriang ba ïa phi ki sport club bad ki team kiba bapher ba phin shim ba kane ka dei ka jingïalehkai kaba donkam. Namar ha kane ka juk ka donkam mynta ka jingïalehkai sport kam dei shuh kum kata ka jingïalehkai biria. Ka dei ka jingïalehkai pynshongshit. Hynrei ha kane ka juk themkam themjam ka dei kum kata ka factory lane ka karkhana ban ai kam ai jam ïa ki samla kiba nang stad bad khamtam ïa ki samla kiba don ka sap ka talent ban ïalehkai sport. Ngi la ju ïohi ha kylleng ki ri ha North East, ha ri India baroh kawei, u samla uba tbit lehkai sport u ïoh la ka jingsiu kaba heh, u ïoh la ka jingsiu kaba heh bad kaba lah ban pynbit pynbiang ym tang ïa u hynrei ïa ka ïing ka sem bad ka da wanrah nam wanrah burom shisha ym tang ïa ka ïing ka sem lane ïa ka sport club kaba u don, hynrei khamtam eh ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kitbok kitrwiang ki lehkai ba bad ki shim bad ki lehkai ka dei ban don ka sporting spirit. Nang ka lehkai jong ki kan nang kiew ne sha bad kan kut tang ne sha nang ka hynrei kin ïa kiew, kin ïoh ban ïalehkai sha kiwei pat ki level kiba kham hajrong, ki district level ne ki state level bad sha kiwei pat ki ri ne ki jylla jong ka ri hi baroh kawei. Te tang kine ki ktien ba khyndiat nga kitbok kitrwiang ïa phi ki team ki player bad ïa baroh ki longkmie ki longkpa ki nongshong shnong bad kiba don ryngkat ha kane ka sngi. Nga lah ban ong kane ka sngi ba kyrpang jong ka H&M Nongthliew Circle. Bad nga kitbok kitrwiang shuwa ban shong ïa u president bad secretary jong ka H&M Nongthliew Circle ba kin nang lah ban trei kham bha ïa ka jong ka dong ka thaiñ bad khamtam eh ban ïa ka ri bad ka jaitbynriew.